Wan pai biang kesamla hadin chi benai ba la da bi khlan ku boleh perlok ngi sngongu yo boleh na ka bata ni klimat ka bawai subun ngi mantang ini kan lor kapang bo wei perlok bo e kecing keli ha bo ka apira whatsapp account no apira kesamla junga ngait ba hadu kata tai ka andre kinit kesan ko ong ba ngini khlan no menta ngini lang pat hadin ko wei ka por ka ba kham snosi susu ko ong kalong ba ka subtat hino yo kenjiri jingi ja pedang junga jonga bat ka klaim phone syu ka klaim text syu hadin kini kesan ngai bakabu da ka wei pat kadur jong wei shenrang hapo ka whatsapp dp jungka ngadap mentara ka jingpulmar jumut ka i ka bangadai bele apira ajumut ka i ka bangadai ban shim ye karai kumno ka bor smutu ka bangadai bandon kenang bangala benjam syakmat la ka jong ka jingem la sidon subun ki perlok ru ki ba mat ya kini jinge mantangi keren ka bonokong take back the power kata kumut shim yang ni ka bor jinglong rang ba ka ba pidan mensyua namar haba pi mensyua haba pilih terwai ka kantai pilih turi ka pidap da ka mayan rang ba ka ba kantai kampat sutu bat ka pediang ipi handai anda kala yalang bat pi let's say pi pen pound oh ka ya ka jing telot jong jing long rang jong pi ha ka ba pi deno ya ka jing long rang ba jong la jong da ka ba pi invest pelat ha ka kantai leni da ka ba pi crop pelat pi phone pelat pi text pelat pi pen i ka bakat no ka jing koridor jong kani ka samlah pedang jupi lene kani ka samlah jupi pi pen i ka kani ka samlah jupi kalong ka pedang du jong ka jing im jupi lada pilek kumta kani ka kantai pi deno e ka jing long rang ba jong pi haka ba kani kantai ka yo ya ka bor ski pasuki hadu ba ka poi ha uput ba ka ong pi tungin ya khlano tementa ka iba pi demle tek bak da power le simbiang e ka bor kumno pilek e kata da ka ba pin om phone chu e ka pinam text chu e ka ngasung tu pi kwak ban phone e ka pi kwak ban ong e ka i jangan sek sung pa ngatamang e pi ka kenja e pi kelema pi tem la chu era ban im perti cencial sya handai ngasung tu handai sung tu e ka ni ba la da pilek kro e ka hukum kini klimat pi nang di tador chu chu ya ka jinglong rang ba jingman sendang lejong te kai ba pi dei men le kalong ba or phone chu what text chu sngap be pene ya ka jinglong rang ba jumpi namar bal haba pilek kumta pi pen i haka pi pha ya ka khubor ba lada ka stika kanthai ka samla jumpi ka le alhia ka le ak mutalab kumne pin om la ban sha ya ka jing alhia mutalab jengka ha ka ni kelenti bakale bat pikloi ban ya chaprang la ka jong jing im jengka ban i shadien ya ka ni ka kanthai alhia alput menta ambar haba ka kanthai ka snguthu ya kum kata ka man shrang jong pi ba lada kam penbet ye de kan sadu noi pi kumi utau shrang ka kanthai ka shem yo u badan sia ya ka man rang ba bat ka kam no msiam ban e ya kum utau shrang kata ka banongkong hari haba perkat andre haba menta pat ka e ka bang snguthu par kalong ba kani ka sakanthai ka de kanthai ka bala da bo e ka dur chu udp jang uka bo e ka dur chu wei shrang ha ka whatsapp dp jung kam menta te pila dei ban le be ya kata simbiang e ka bor jinglong rang ba jumpi saladi da ka ba pin invest chu ka mat ka ba ar kolong ba kala dei ka por pi ba pin ya no sprang la ka jong ka jingem namar ba la ka ni ka kanthai ka kloi ban le kum ni pi menta kam dan jinge ya ka ba kan le biang hadin habu ru ka balai kolong ba sisen hi bala don kum kini ke jing e la ni kum kini ke jing kulmar jumut ha ka jing dei samla lada pia lang biang makana bat karu kan sadan hi sibun ke jing bom la macania la ni ke jing bom la ban i biang ka ko pi meswa ke jing ya thrais new bat ke jing kon roi ke jing mai ke jing nia ka ba wara sibun ya ke jing pentron no ya ka bor la ni ke jing suk musim chupi te ka ba pi ya cek parang hoi ngasung tu kalong ka ba si jai pi nomor ba ka ni ke de kan te ka ba pi i adu ka tahan dai hila bat banjit ban yelang biang bat ka bat ban ya sibun ke jinge ke jing jenjar ke ba phila ban kendo la ni ban ya chaprang la ke jong ke jingem fokus la ne plejmut ya kam ka pitre ha kam bela ka pidin ha kam bela ka pidon ne ha kam la de ka pitre la ne ha ka jing pule ka pidon te kan sapoi hi ka por pinsa yo pinsa kring ka brio ba bha na ka ta ka jing jepi namar ba menta pi ong nga ba kalawan phai sepi
bat pila ong ka lej phasha usamla barim jong pi uba pila debu dipi henry mentapat ko ong pi ba udai tang uparlok ngej nga uto usenrang uba kabu hapo wasab dipi jong ka umdai uparlok jong ka henry udai lesi ubadan ka jingi dai bat ka henry menta habakas ngotho une usenrang yapi menshwa barabor kam jubu hadipi nomor blai kam das ngonyok kam das ngokordor do kata ta yapi henry menta kedikesan une usenrang kabu hadipi nomor blai kas chemi uba ukordor do kata ta henry habakas ngotho ba une usenrang shim serius ka lane ie tikanayaka lane ubun kente kakoloi banwan kawan panma biang sepi namar balai kapelong epi kum katayar spare hanrai tang shuan pai biang uni surang cancel biang shu hanrai menta pi ong ka lek biang shu hanrai ko ong ba pi dei tang shu uperlok kane kadai ka ba ki ong haktin parang ka emotional blackmail kata ka bot ba ka shu blackmail pi ka shu penbe je pi ba uni surang udai ta perlok udai ta bom dan jidai rum uba wajuk slai wajuting hanrai kane kadai ka emotional blackmail ka ba bon ki surang khamtam ha bri hunyo trap kim dala ban champang lene kim dala ban sungtho lene kim dala ban sim sisa ya karai ban kentaj mardor ye kanu kentai kabala tam sewe te namar ba lesingan kerenjrong sakhendiat kolong ba hapo kari kasi jingi habangi phasha kedustur jingi phasha po kakot kibala tho kiri men berim ko angkum no ba ka kentai kolong ka pedeng do jong ka jinglong kajat meriu jingi ye halor jengka kentai la sengi kaniam halor jengka la sengi ka sinong thau halor jengka yo ye kajat ka khong menta ka kentai kalong ka pedeng du jong ka jingim jingi ha po ka beri hunyo trap menta hadu ba ha ka jingilang hayi hasemru ka kentai kalong ka kemi kalong ka kle but ki kon kentai ki don ki yo shibun ka ji ka attention lane ka jingi lane ka jing I'm a sim na kimi kikpa but ki kon sedang ki longkum ki kain perjong ki ba yabe ki ba yatap ki bom ai ki bom da pushe ki baka imlang salang hi brokoi kam da pushe hadu kata ki kon sana hoj menta kala pher tamata ha ka ki senrang jingi ki ken ba ki kentei ki long ki bakordor ne ki pedang du jong jingim jiki bat ki kloi ban ai ka jingi ki kloi ban ai ka jingim ki kloi ban ai nong sidong handrai bawat tang kedet ka bakala ka kentei pat ki kloi ban plem no ya ka jingim lo jong di kiat di alhya bam sniang ya ka kiat hadu banda jot ka jingim bat jot ki kon ki ti menta ngam kwa epi ba pin le ya kata ka jo ka jing bakala aba pis ngto ne ka samla ji pi kam a jing hun kam a jing sup kam a jing e ji pi pe ka kantai wat ju shenia e ka kantai 60% ka kantai kam dei ka pedang do jong ka jingim ji pi long usinrang ubadan ka lawai ubadan ka thong ubadan ka ubolong usambai uban penhe pansan ye ki kon ki ti hadin habor ki kon senrang jipi ki kon kantai jipi ki pe jipi kumuk pau bala bayai kumuk pau ban petin nanti ki kon temantala da pi lang bat kane kariu kantai ka ba pen julor ye ka jinglong rang ba jipi ka ba pen jenjar ye kane ka jinglong rang ba jipi kumlo pila ban kemi nanti ka yeng kasam ku besuk besan lane kumlo pila ban he ban san rang ba sisa ko mutau rang ba batikna hadin habor temata kan mau ba pilong pedeng do jong ka jingem lo jong pi ya ceprang la ka jong jingem je pi ya khoni shibon ke jige ka ba pi kendo ya be ceprang bat shibon ki kentai ki ba wanra ye jing kulma ra ka jingem je pi kam phoida ai ru mp ba pen polut ya ka por je pi ban persang ban pelong ki ban hai ka jing kersan bat kenai pi te sumbhasa share sen ya ne ka video shabon ki perlak senrang jingi kibadan kam ya kan jingi keren kum ke bangi jui keren hak aphira channel kuble chibun perlok samla aphira pura nak aphira channel